Kabanga ngakeli ningkong yaladi bat kabanga keliru yang bat yapi hadu kini kesngi bat hadu kini ke janmit ke bamenta bagata ke jingkeli kalong mapi bat manga ngilong u kristan u bakumno mapi bat manga ngilong u kristan lane ke kristan ki bakumno ngala pensyong nong rem negatin ke joblay ke shiti ke baar ke jong apostol Paul shau Timothy ke lenong ke basau ke dekot ke basan ketin ke joblay ke ong kumni ngan pule yaka henrei mami tu syarai haki ai ki ai baro tu syak shitom tu le yaka kam unong yetu kana tu pendep yaka takakam jongme Apostol Paul haba utho yagani ke shiti shau para u jong u shau shakri u mentoi badu shakri u kodor jong ulai u bala kala kabamut agapor kabau Apostol Paul ulait ban yalam kat shaba ulait ban yalam laong ke tin ke joblai kam tam haka kitab ki kam ki apostol ke thu yanga bat yapi baki balang kinang ki sembiang yuni u para u jong u haka kam ke jo kanran Henry menta ulas ngautu bagajing yalap bat gajing lek ke jong u hakane ke berthai kalapoi shike bakun bat dai namar kata kadau ulat ho yegani ke shiti shauniu para u jong u bat ka lenong ka basau nadu ka lenong ka balai ka benta ka baar jong ka lenong ki dai ki kintin bat ong hakatin nong wei ka dai ka last testament ka jong apostol Paul ka dai ka ta ki ai ki kintin ki bakat do e hashwa ba un lek no nagani ke berthai Wong yemeko Timothy kajing lek kajonga kaladon hakabakut Henry me medang bun kajing trei kajong me kadang bun kajing trei kakam kajong me kabau belai ulat tendrong halor jong me bat kidei kini ken ki bamanga ngaken tu yeme ki hinmen baki para kajonga kadei kan ni ken kadekot kabasan kabau apostol Paul ukren yu Timothy Pangi em haka juk kabangi yo I kam itikana ka berthai ngiyo I ka jing kelumar kabaki ong haka tin nong wei katakan new normal kabangi em haki ni kisngi ban yakubelai kti lani ban rung shiki yeng jung ki para bangai kalong shem shitom hado kata-kata bagaman siem kamsuk baga perthai ka padiang ya kani baga dei katakan new normal life ka ba ubriu u hab ban im hasla jong kani ka perthai nang ni shakmat tat hadu bau niu knyang jingpang unda khutno ki parlong ngam tip ka ei ka banja yang abat ya pi teng ka joblei kong baki jing e ka jing jenjar ken nang bun baki jing kala jong ka perthai ken nang wan shwa ka jing wan ka jong utrai ban shau yang abat ya pi lese ka jing im ka jong ikan nang jarong asla jong kani ka perthai ngaru kamu syakri ubarin ngadon ye gini ki kentin ki bau belai ulabu aga donut ye ki kentin ki jong apostol Paul ki bau keren ye gini ki santali ki ai lingkot kat bala agani ka janmit jong gini ki sngi kom ka jing sneng ka jing krau ka jing kentu yang abat ye pi kom bangalaong pilong bat manga ngalong u kristan lani ki kristan ki ba kumno bat haga ba kun ngin sa jubab ngilong ki ba kumno haga jing im ga jongi ka baning kong tin ka jong blai kong ha ka dekot ka basan henrei mami kani ka kintin ka kit ye kani ka jingmut ka bawa apostol Paul wong yoni u Timothy wong pen pej saudong jong me ko Timothy pej ka perthai ka long kumno hapo Ephesus nadu ka dekot ka baar ter layat hu ye ka jinglong jong kani ka balang bat ka jinglong jong ka degisnong ka baki briu ki ya be ye ki ai jong kani ka perthai baka pom bat ka jing sniu kalayo banrung hadu ki tingkong ying jong kai ying ka ba kentang ka joblei baka pop ke kala ka hong baka hok ke kala ka pop baki briu ki abe tang ye ki ai ki ba jong gane ka berthai ba ban berkat ya la ka jong ka mensim kim tre satya u apostol Paul wong yu Timothy me im hagabakum kata u kristan me im me kit ye ka linkor bat ye ka kirteng ka jong kris hagabakum kata ka snong bat hagabakum kata ka por ka wei ki la ban le Henry mami memdai ban le kum ta ki wei ki la ban tu
kiwai kilaban klim kiwai kilaban le ya ki kam kiba syirkai persya ya gamon ke joblai henry mami wat nom le ya kata uang u apostol Paul yo Timothy habaki beriu ki pet shame ki nom bautei uper baudei ukon jong ublai pilong ukristan obakumno manga ngalong ukristan obakumno Ima ka juk gihenmen baki para ki jonga ke bangiyo I kata ka lifestyle ne ka rukom im ka jong brio kalong ka bedai dorban kiai jong gane ka bertai bangayo I ki kun jong ka balang hagini gisngi ngira persyang banya penyerengkat lani ban penyadai bangi ong bangi kwa ban long western ngi kwa ban long kum kita ki beriu ki ba syapo ke risem kwa ban long kum kita ki beriu ki ba syapo ke risem ngi ban ngi yo hi yakini haki ai la kalong karyam ka ba ngi yo I la kalong haka im haka ya kayeng ngim itu shu unu udai ukristan unu udai ubam ngai balai bangi kwa ban ong hagini ke janmit ya pi deu kasi pim deu pareng dei namar kada wat le pareng ki men bagi para ki jonga bat ya ka kor ke buram kum ukristan ki wei ki mat le ai ba ki wei ki mat le ki mat tu ki mat tim ki mat le e ki kam ki bashir kai apostol Paul wang ko Timothy ma me wat le paru blai bu e ni ka do ha ka do nut ka jonga ye ki ni ki kentien ban ong ma phi kum ki kristan la ki wei ki le yakini ki ai ki bashir kai wat bishni yaki ya ka ai ka ba phi ban le ban im kum ukristan ban ya kum ukristan le ya kata kabar o apostol Paul ong yiru yakini ki kentin yu Timothy hagatu ka ju ka dekon om dei bo ong tan rei mami ong ru to sharai haki ai baro kani ke kentin kawan ke kentin Greek ka bagi ong kata ke nefe ke nefo baka kitru ye kini ke jingmut ke bau apostol Paul u kerpat yo ni Timothy u ta u beriu u bamentoy wong me melong u tau nong yalam melong u tau nong sharai jangka balang hapo Ephesus melong u ta u beriu u bamentoy u baki beriu ki pet shame wong ye kini ke kentin to sharai long jai yaisha don kabor halor lade bat wat le klikle bat wat rai kerke ye ki ai baro la galong haka kam yeng ka kam sem la galong kita ki personal issue ka bay dei ba ka jing im shimet jongi lani ye ki kam snong kam thau lani ye ki nu ki kam wong apostol Paul yo Timothy ko Timothy wat nom rai kerke to sharai bha da sumar bha da pet da kmi bha kum no ba meyan haga jing im ga jong mi ka ba man lagasngi ngam don shu kum uta unong hikai jong mi ngam don shu ban sneng ban krau ya mi lada me bakla ngam don shu asla jong ne ga bertai ban nganum im slam shu ngas ngotu ye ga jing im ga jonga ka banga ngaladon menta haga ying bendi wong im ga jing im ka ba sharai ngakan mau ye ki kentien ru ki jong Petrus saba utho ye ka shiti ga jong u haga lenong ka basan ka de khot ka ba pra haga shiti ga baningkong ka jong u apostol Petrus utho ye ki nikish ye ka kentien bad wong kumni haga lenong ka basan ka de khot ka de khot ka ba kendai nadu ka ba pra to penle adakar to pen ye sharai naba uta unong ya le jong pi uba usoitan kum using bekerhu uyat keleng udawat kenan ya unoru ba unyo ngui teli ya uta pin yale persya ki baskem haga jingen ki henmen baki para ki jonga u apostol Petrus ru uong ye gini ki kentien tu syarai se ki henmen baki para ki jonga u apostol Petrus ru uong ye gini ki kentien tu syarai se kihmen bagi para ke jonga ukren daga ka ba u ulaya lingba pikin mau haki gospel kumno bau Petrus habau Jesu ulaong yu ba men salen yanga ujni u Petrus wong nga ko trai lada daga ban yap ru ngan yap na ga banta jongme hedring itip ka ka jing tu kana ka bakun bau Petrus hadin live scene usiar urio
ulalen iyo try bat ki ummat kathang na ga donut ki jong u jaw ba u sngow thu ba shimla sharai hai ka jing im ka jong u komunong bot yêu Giêsu kawai na ga jing hai ki ni ki sngi ki ba manga bat ma phi ngi im kalong ka jinglong ka jong ukan ka bangi ngayoi ha ka kitab jong ka Genesis kalenong ka balay ter ka bangan num yo lat ya ka ban puli pila ban puli ha ki yeng ki sem ka jong pi